Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Joint Action Committee jong ki waheh shnong hapoh ka Elaka Narpuh, East Jaintia Hills District, ki la rai ban khang 24 kynta ïa ka surok bah NH6 kaban sdang naduh ka por 6 baje mynstep jong ka 7 tarik Lber naduh Tongseng haduh Ratacherra. Ïa kane ka rai ka JAC kaba kynthup ïa ka Dorbar Shnong Ratacherra, Dona Umbluh, Dona Skul, Umkiang, Lumphyllut, Lumsoski, Pyrtakuna, Borsora, Kuliang, Shymplong bad Tongseng ka la shim ha ka jingshong jingïalang kaba kyrkieh kaba la long ha Lumshnong ha ka 5 tarik Lber. U Waheh Shnong Umkiang uba dei ruh chairman jong kane ka JAC, Lasting Pala, u la ong ha ka 15 tarik ka la lyngkot ka JAC ka la dep ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong, uba khmih ïa ka tnat PWD ka sorkar jylla. Bad la ïakren sani bha ha kaba ïadei bad ka jinglong jingman jong ka surok bah NH6 bad ka la ai 15 sngi ban maramot ïa ka surok kaba la jot rathai khamtam naduh Lumshnong haduh Malidor. U la ong ba na ka liang Prestone Tynsong u la pyntip ïa ka JAC ba la aiti ha ka dahar company ban pyntrei ïa ka surok, hynrei kaba lyngngoh ka long ba haduh mynta ym don dak don shin ban pyntrei ïa kane ka surok. Kumta dei halor kane ka nongrim ka JAC ka khot ïa ka jingïalang kaba kyrkieh ïa ki waheh shnong bad da kawei ka sur la rai ban khang noh 24 kynta ïa ka surok naduh ka por 6 baje mynstep jong ka 7 tarik Lber, la ong u chairman JAC. Shuh shuh la ong ka rai ban khang ïa ka surok ka dei namar bym don lad shuh da kumwei, artat ba ka la dei ka por skul jong ki khynnah bad tang na ka daw ka jingsahkut block bun ki khynnah ki hap ban pep skul.